Ni kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasa pi tak ke rupa, ringkat bat ke orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Ngadan kejing temu bat kejing ang nuat ban shim bentah ka world armwrestling ke ban salong ha Romania Constanta ha kini ki benai October last week. Hagajing yele kai arm wrestling lani gajing Ïakhun kti kajala Meghalaya ru kala pau perthai hagaba dang house nem baladep arajar khatpra kinong yele kai arm wrestling kenthai bat senrang kila yok khusnam dagi takmak siar takma rupa bat takmar nong hagajing Ïakhun kepala long hanong ba Delhi. Kajing ya Leit shim benta jonga shabar keleng kashem jing yangi bangin compete ladangim practice hard ladangim work hard im trishitong ladangin ong ban practice tong namenta ka state level tiknya num poishno shino kadai belong by daily practice regular practice ka jongi namar ba ki competitor ki bawan ki we ki states ki klan ba pat ka kawai ru ka long ba ki yo man siam na ka state ka jongi pada ke education jengki ru 33% kila yo lupa ke education jengki ka sports government jengki weki state abangi ya keren bat ki ong ba ki yo ya ka jinglek ki jingwan jengki ka bai hotel ka jengki ka bai sa ka jengki beng lot na dong sedang mendan kam kuslai ha ka jela ka jengi pan kalong dak muai kam tami ka ni ka arm wrestling namar ba ka de ka game ka bampat recognize di wat ika sanction ban pelong ya state championship ru kadang shem jing bon sien haban ndala apply ka slam ban yo inang haban lut na ki members ban host ya kani ka tournament dia bangile ya le kai men shwa do ti New York ki sanction jong hotel traveling na dong sedang lado pengirung habas ngim dan kamlot China yaru hadu kabam ke DEA hadu pengin dawan pai mentapat ka kelaken san ngamtip ka deko hangno kadur mangi dei tangki players ti kalong ba mentapat ngi haban lut na prala jong na mangi iya nya kani jing lek kai ngi lej bet ngi pelut na lade ka bai ba ka bai lej ka bai wan ka bai sa ka bai hotel namar nginum la ban adjust yala di haki school sani kinu jaka ke baki yang ni ban sa nginum la ban adjust baki wiki state sama ka por ka ya speed man la ka por ngi haban sum man ka yu nama ka shit tai tingi haban wide ki hotels gajing wajong hotels pat ngi combine ngi contribute lang kan para nong ya le kai ban si by hotel ye ka bai lek ka bai wan ka bai bam namar teng kabam ke ngilayat ke jing le kai ngimla ban ong ban ngilai bam shuan ma jing le kai ka yat bet kabam ka yat bet ti kamut teng haba la khot ka por ai bam ngim pat khot jing le kai ngim yo kabam ba beng ti ngi haban le bam ki hotel siap lot na pla ti ka pelong ngi wa ngi sham jing don ki khna ki baklan ban le kai ru ki badai ni ki jaka balong kendong ki long ki khna ki baklan tang ba haka financial problem kimla ban lech chim bantan mangi haban lut na pala jong Hakani ka kenti menta ka Meghalaya Arm Wrestling Association ru kala yo nam leng ba ka jing job ya ka National Arm Wrestling Championship ka badang Shudep Shen ha Chhattisgarh ha ka ba Margaret Pathaw ila yo tak maksiar ha ka kerdan 10 kilo सोशल मीडिया के कलाकार आपसे निवेदन कृपया आए और समाप्त करें। 2024 Social Media Director Margaret, आपसे निवेदन कृपया आए और समाप्त करें। 2024 Social Media Director Margaret, आपसे निवेदन कृपया आए और समाप्त करें। 2024 Social Media Director Margaret, आपसे निवेदन कृपया आए और समाप्त करें। 2024 Social Media Director Margaret, आपसे निवेदन कृपया आए और समाप्त करें। 2024 Social Media Director Margaret, आपसे निवेदन कृपया आए और समाप्त करें। 2024 Social Media Director Margaret, आपसे निवेदन कृपया आए और समाप्त करें। 2024 Social Media Director Margaret, आपसे निवेदन कृपया आए और समाप्त करें। 2024 Social Media Director Margaret, आपसे निवेदन कृपया आए और समाप्त करें। 2024 Social Media Director Margaret, आपसे निवेदन कृपया आए और समाप्त करें। 2024 Social Media Director Margaret, आपसे निवेदन कृपया आए और समाप्त करें
yo ka prize money tang ki trophies na marbeleyu ki perkhat na benta ka jingle jangi at least kin yo ai tang shipawaro na ka benta ka by train nani ka by bus kumta jing don benta jangi shibu ko mangi kilong kami mo bangila don ko na don kti kalong ka wait ka bangi ye ka sports kapelong yang iba abangi ya kanu no kater balik akai bangi la jule akai ke don hayang ikela bangin iet ya ka practice ya ka ni don te kata ka iem hangi ba ka snem ka matters it doesn't matters but it's practice it's work hard te hard work bangi tre kam syong haka nungum no ladangi practice ni don baik te kata ka potential bangin Ïakhun habangi iet ya ka jeng ya le kai I Margaret Pathaw lembat sangut ki weipat ki nong Ïakhun kti kila syajiet ban lek mikmat na jela Meghalaya ya kari India ha ka jing Ïakhun International Arm Wrestling kaban salong ha Romania nado ka armwrestling tarik urisau hado ka Leit tarik unai weng arajar khat khandai halor kan ni ngila yo city na ka Indian Armed Sports Club Hashiti yang baru ki sangut ki players bangin ya lecim benta syate Romania ni lawan mi sya sports sya director jangka sports ru iklam penduk jengkermen yang ni yang andang proceed ikini dia lada don lan naladi dang siu syua naladi hadian ngin sa persyang ban penyok te nakaliang jangat te nga don jingkermen hi by is director jang sports ila kular kumta tilada ngimyo fun hakapor babiang yung director ti nginang pelut nalade ya kata ti ong hi i director nang pelut nalade ti ngin sa siyo ti nakaliang jangal ada ka sarkar ka kular ba kan siyo ka ay assurance ngi ba kan siyo onda bangila pelut ti ngadala di nga personally ala di ti nga lej ben da ka ba ngin syan jing tangbangan haban wat karam nga hab wat bisa kan nan nang tu man yo fan tadi da karam ka syaru ngaman sin mangala im ba once hakajing im janga even fight ya ka world habang i nong yale akai ki ba yale akai hadian banga gap banga kim shamla banwan rai ka Indian title hadian jonga la khandai snem I expect ka state la jong bangin yo ya ka strongest woman banwan ra ni ki kinthei ki bashua jonga kum iwa kharmujai ban Anita Songthiang ki balong ki Indian champion of champion hadian jong ki ngabuat mga ASEAN kinti ngayo ban ra dia nga ang nuot ya ka ki kena ki babuat na dian jongaru bakin yo ya kan ka title ndrei hadok menta kimpat yo ban gerak ya kan ka title ti ka jing ang nuot ka jonga kalong ba ngakwa ba ngan sosisian bangan yo ban gerak ya kan ka title sya bangan syang thaj ka jing em jonga oi nakalem jonga nga ai men sing ki long kami pat laki la syang yang la daki don kanu sap ka baki jule kai ngapen slori ki kumjo ba kimya be chakhamat ya kanu ka jing le khai ka em ka baki dan ha ka jing em ka jong hi wa ngakan tu ya ki members jang kamawa bakin treshitam ki le mi sha sports minister Nisha ki sports department wala ban ai jing ram na ka benta jangi bangin yo le mi khmat chate sha Romania